Ka Sarkar Jilla Lingba ka scheme watershed yatra kala pelat pajba ki kali ban penpriang ya ka khubor shi ki pajba nong shnong ka jilla ki badairu ki nong rap ka balong shibenta ban hikai kumno ban penne pensa ki tulong bat ban tingkai ki ki badan ha keleng ki jaka jong ka jilla ya kani ka kali la pelat pajba menta ka si ka khat khandai terek uleber ha plau susotham auditorium na ka menteri jong ka tenat ka kam rap ka riang ka kong amperin lingdo Haka jingdan lang ki he officer ka sarkar bat ki self-help group na keleng ki district ka jilla. Na kalyang ka menteri haba ay jingkran kala pentip bay kani ka scheme la yo mang ki saling baka sarkar India kala ongru baka jingtmu jang ka program kalong ban hikai ki pajba ban tingkai ka da ka bapendan kam da ka jing start technology. Na luar kata kala ong baka jing penlong kani da ka bay dan ringkat lang bat ki self-help group ka soil department bat kiwi kitanat kalong ka bakong san e 1 2 3 Chief Conservator of Forests and Head of the Forest Force Meghalaya Bangidon ya kata ka yatra ka water lani ban kersoy ya ka ban tengkai ya ka ban pendangkam ya ka teknologi da ka bangi relengkat bat kini ki SHGs ibadai lupa kinongrem ibadan ya ka kam hakanun ya ka nukarukom ban Shimbenta ha kajing rep di PUE ba kani ka fund menta kawan na ka government of India na katu ka designated fund ban ngiyale ban pentre kam ya kani ka water conservation program da ka bakir tre lang ki department sibur yung ka agriculture and farmers welfare yung ya ka soil and water conservation irrigation nilai lang ru ya ka veterinary hakabangi engage with livestock projects tingi hikai ya ki communities lemba kini ki SHGs kumno bakin shimti ya ka ba penne pensa ya ka kajela jongi kedai kajela ka bayo islam bajurtam reitang lawan ka portlang PUE ba nimla bandon ya katu ka multiple cropping laningin pendan kam da ka system ka banginum don tang uway ujat jingmi na ka way ka bri ndray kindon shibon kito ki jingmi na ki babon teli ki jingthong ka bangi hikai ya ki farmers menta bakin le ndai bandon shu ka to ka monocropping hindray lada fikran ya ka jing penhikai ya ki farmers bakin sedang bandon shibon teli ki jingthong ha ka sisnem apa itu baka umpat kadon di menta ki methods ki baper kabangi yale ban ni hikai ya ki farmers kumno ban pelang penne pensai ka nang ba ki farmers jungi ki nongrap ki jungi ki numdon kanu ko jing ban yo ban ai jing empat ya ki jing thong ki jongki kani ka yatra kadai ka national yatra borok ko bai kari India ki don lang ya kani ka program nado shitarik umaj ado like away tarik umaj dengan makalamangan aka state jungi ngin penwai ya kani ka program ka arbrik jung April ban ki departments borok ki yam milang ha ka jukapor ban pet ya ki interventions lani ki rukam penne ya kani ka bat kamay mariang ki baper tingi hikai ru ya kinong rep ba kin involve ya ladikin ndai ka sarkar morway ka bala panle gani PUE bangi ai ya mang tengka syaki SHGs ki FPOs ni ai ya ki hot ki laki jong ki kerteng bakin yarap ya ka sarkar ban pre ya gani kam PUE ba ka result kalong ka ba saiso but PUE baki farmers jungi haba ki display ya ki produce ki products ki jongki ki mar ki bami ki pet ki jongki ki lakham stan ki lakham saiso but ki lakham yo ka jingim ka babyang ko
ni aya ki ya kene ke investment ki lipai shi dong shnong chuki but ni pet ban ba kane ke program ngin pentelun kamdai ban kun ni dei ban empower bet iki ni dei ban enhance bet ya ka capacity building jumki nang bang ngin yo ya kata karoi kapar kaban kata ya ibai pi nong song shnong kamdai ka top down theory kamdai ka don bottom up kamot nang te in trailang in penkiu ya kayo kokot jong kinong jo pi menta ngim kenshu da kinong rep namar ngi hikai ya kinong rep jungi bakinum trei tang la ijong ilingka nreki corporatize no eladi kia trailang baro kinong rep ki bedon inong kenti iberit ijaka si eka ar eka ni pentrailang yaki ban penhe ya kata ke coverage jong ka jaka bakidap di lemba kini ki cooperative societies ngim ong 1 2 3 farmers ringi ong jan ar hajar SHGs ki boper ni pen shonglang yaki bat ni pentrailang yaki ya kani ka kamrep pi ong coverage pilayo so mentan lai hajar hektar niladep men cover di 1,000 hektar ka cultivable land area kala lupa kacing mang kapabiang namar menshwa pinui kilom jungi kila asbang selen lo pi kilom jungi nda kila engage ya katuka jum cultivation lele kilet nakawai ka jaka sakawai ka jaka ki penmadan ki otlot ikiding kiwa kiding kise kijumki hakilum kiwa mat mentangi ongi ki farmers what ne shukun shimti yakani ka modern technology but conserve ya ka environment joksi lada pishim yakanu kono galanti ka ba phikwa panshim pek ba pinum penjulor pat ya kamaria kasarkar kanum la umle kata ngingi ai tang ka policy Raymond tap UI ki nong song snong dalade ki engage hakane but UI bala kham la ban penne ya ka memoriang dalai hajar hektar something like that kam dekat mau ha di kane kadi ka thong jong ka sorkas bang ta upat pa ya upat pa na ka ta upat pa tang kata kadi ka rukom ka bakane ka scheme kala ka